Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingbom patla jong ka Nongstoin District Sports Association ban penong ya lumpung ya lekai la ne ka league jong ka samoy arja apusan kala penong ya ka seng Khasi Students Union West Khasi Hills bagan mi shakmat ban tuklar halor ka ne ka benta karkum ka khubor na ka seng KSU West Khasi Hills lingba ka sports committee kala penpau ba ka seng ka penpau ya jing sngo kya ka bajur halor ka ne harian ka jing yo ka jing ujo na ki player bat ki team ki bahap hapo ka NDSA ya ka jibomla ka jongka ban pendong ya ka jing lekai la ne ka league jong usnam arja apusan Shushu kinong yalam ka KSU West Khasi Hills lingba ka sports committee kilaong ba ka KSU ka kwa bana ka liang jong ka NDSA kan shimkhya ya kani ga benta namar kumbala smooth ho ki babun ki player ki badan ya ka sap ka phong ki ladu chimentoi na ka daw jong ka jingbomla ban pendong ya kani kali ka KSU kalapan pawru ba kumbalong menta bat ka deiru ka jingkali na ki babun ki team ki badan hapo ka NDSA ba ka ladu jong ka super division mana usnam kan hab bande shimenta ha ka Meghalaya State League Hendai kumbalong menta haba omla ban penong yakani ka league hatu ka khalat ka linti ba ka NDSA kan hab ban shim halor kani ka benta to nakaliang jong ka KSU West Kasel District lingba ka sport committee jong ka KSU West Kasel District hadin bagiliyo ya shibun ki jujur nakaliang jong ki players but ki teams bahapa po ajingpet ki jingkmi jong ka Nongstoin District Sport Association kembangitip ka NDSA ya ka jingbomla ka jongka ban penong ya ka jingelekai nam ta usnam arja usan ti kum kaseng hadin bang leyo ka jingjor na ki players jong ki babun ki tim ki ba ala athlete ne ki ba yelekai hakalik jong ka NDSA ki dapat pau ya ka jing sokya ya ka jingbomla ka jong ka ban penong ya ka tournament ne kalik jong usnam ajar san te hadin kata na kalem jong kaseng ni kwa ba na kalem jong ka NDC kan simkya abade bat kenika benta nomor ba kumang suthu ba shibun ki players ki badon ya kasap phong kila du jung motoi na kadaw ka jing bomla ka jong ki ban penlong ya kanikalik bat kumjuru kumbang suthu ba ka champion jong ka super division man lausnem ki haban de shimenta ha ka MSL te kumbalong menta nagaliang jong ka team ka bla job ha kisnem ki bla debat ada habakum ka ni kastem ngimpen long ya ka ni kalik te nagaliang jong ka NDSA kanu ga lat kanti ka ha play banle kala ban long ka jingkli ru ya ki teams baya shimenta bat ka NDSA te nagaliang jong ka sengru ngi gentu habade bat ngiu iba nakaliang jong ka NDSA ka komban penyat ikam gijam ngiu iba nakaliang jong ki hadum ta ka idko bat kamla ban penyat bet penyat ti kumbalong ya kini kalik ka ba benlong husnam arabsan arja arabsan ti kum gaseng ni kwa ba kino ki sport association ki bahap po ka West Kasel District ba haba kidon kino ki kam bala benset ki association dan ki sport asian jungki bakin simkhya namar ba ikwa baki kun samlakin penle ya kasap khamtam ba hakani ka juk kabamta nagaliang jong ki kun samla ki badon ya kanu kasap kin penokam hok bat kinyo ya kata uso aba ki tristom te ka seng sasin pat ka kantu ba lakum no nagaliang jong ka NDC kan penkloino ban penbeki kini ki kenrum kerambat nakaliang jong kaseng ka kenturu ba ka penkloi ban penlong no ya kani ka jinglekai nakamta kasisen jong usnam arja usan